Mitharai promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata terkasih ngaki kan. Saya am ki beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut laki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kani kadai ka Sinjam ka Bokongsan habapli ya ka Gender Resource Center ha Shithai Shrub Cluster Level Federation Pathar Khama Jirang CNRD Block. Ka Shubham Charitable Association kala sam e ki Tiar ban sedang trekam klem kanu ka jingsiu sya ki santili ki CLF Hapoh ka zero risk business model ka rukam trekam ka balad na kinu ki shrib. Ya kini ki Tiar la IT do Deputy Commissioner ka Ribhoi District u Avinash Baranwal IAS u bala long kumukongsan. Ya kini program la pensiong kun da ka jiadon lang ki kenram kilendan ba kentob yu Chatanya Avasthi IAS Sub-Divisional Officer ka Pathar Khama u Raja Brahma MCS Project Director DRDA u Ronald Kinta Officer ba haklidu jongka MSRLS bat ka Miss Memorial. Ha kini ka jialang ka President jongka Seng Shubham Charitable Association Pushpa Bajaj bat ka Payal Bajaj nong penia jongka project kila pensautu ya ki kentai syapang kani ka scheme bat kila penpau ya ka jingmentoy na kabenta ka kot ka kia ka yo ka kot lingba ka kamay ka ji bat jongki sanitary pad ki bala ban pendon kambiang. Kani ka jing temu Hapoh ka Shirais Zero Waste Period Mission ka temu ban penyaso ya ki hajar ngot ki kentai ha Jirang Blong ban penkobor ya ki syaka kamay ka bane bat ka balad na ka jingsanya ha ki waipat. Ka program ka thoru ban pensyulur ya ka jingso tu syapang ka jingko jingsuba ha kapor bapoy benai. Ka jing penne pensa ya ka mariang bat ka lat kamay jakapo na ka benta ki kentai. Tapi competition jungi kam judai ka touch lane kam kodyat madiat they are never our competition jungi kedai mengi para guest house para instay para homestay kaya mengisa sadani ki email pa jung apa di amba yen penkala no syaka guest house lane ka homestay kan por bangi penkala ngi ai kerteng ka orange homestay pingi sedang syan ka 4 rooms tambah nak forums ni sotho ba mah nomor ni dang kam show ki rooms ke ni lala ban expand nak daw ka floor jok ki tourist kila sedang bon ada ingin salah ban expand jo showroom at current ni dan khasandu habawan kun kini kita kum mga ngonong mo banga puli for Institute of Hotel Management kun kini ki big companies bawan ship ni kalong big opportunities hingi ki yun pagin yo company hal jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar ma bangin la dak puli ingin jaka bangin tap shabar ngi layo ban tap aka state lajong kitoris kilong la kajong ka segment ma uba kambet kambiang oleh sa he'll go for touch lane who want that luxury experience oleh touch budget travelers kilai hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki tang kata hang la ban ka bekam dan jing thot iro yangi ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners lane ki instay lane kiwai ki bentaro recently ngadang should receive ka wai ka award ma katin ba ka gold award jang ka sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka kwa tekan ka ni ka wai ka pani ba ka government hi ka acknowledge lot ya baro ka trahi ban promote lot ya baro